Sa shisien ngi dap da ka jingkmen ki paralok ki parabangeit ki jong ngi. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka Sabbath School ka jong ngi kaba la wanrah sha phi da ka KJC Gospel Media Ministry. Mynta ka taïew ngi ïa poi ha ka lynnong kaba khyndai jong ka jingïapule ka jong ngi kaba im katkum ka hukum. Hashwa ba ngin ïa pule ïa kane ka lynnong ka jong ngi, to ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ha kane ka por ngi khot kyrpad ïa ka kyrteng kaba im ka jong me U Blei, uba im na bymjukut sha bymjukut. Ngi donkam ïa ka jingïarap ka jong me A Trai ba ngin sngewthuh ïa kane ka jingïapule ka jong ngi mynta. Ngi duwai ba men kyrkhu ïa ngi baroh arngut kum ki shakri ki jong me, ba ngin ïasam ïa ka sha u paidlang jong me A Trai. Kyrkhu ïa baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jingïapule ka jong ngi, ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Kaba im katkum ka hukum. Hashwa ba ngin ïa poi sha kane ka jingïapule ka jong ngi, ngin ïa phai ka jingïapule ka jong ngi khyndiat na ka Exodus ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 22 bad kaba 23. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Te U Trai u la ong ha u Moses, kumne men ong ha ki khun Israel, phi la ïohi ba nga la kren ha phi na bneng. Nalor jong nga wat thaw ïa ki blei da ka rupa, lymne wat thaw ha phi ïa ki blei da ka ksiar. Kane ka ktien ka jong U Blei kaba la wan ha ki khun Israel ba kin im katkum ka hukum ka jong U Blei. Namar ha kane ka lynnong kaba 20 ngi ïohi ïa kaba U Blei u la ai ha ki khun Israel ïa ki 10 tylli ki hukum ba kin im katkum kita ki hukum kiba U Blei u la ai na ka bynta jong ki. Kim dei ban thaw da kiwei kiwei ki blei, kim dei ban mane da kiwei kiwei ki blei, namar don tang uwei U Blei, bad uta U Blei uba ngi mane, ngim dei ban thaw da kano kano ka dur ban mane blei ha kane ka pyrthei. Namar U Blei uba ngi shakri, U Blei uba ngi mane, ngi dei ban mane ïa u ha ka mynsiem bad ha ka jingshisha. Te ngim dei ban thaw dur ïa lade ïa ka ban mane ïa U Blei jong ka bneng. Kumta ruh u ong ïa ki khun Israel, bad u ai ïa ki ïa kane ka aiñ, ïa kane ka hukum ka jong u ba kin im katkum kata ka aiñ ka hukum kaba U Blei u la buh beit, u la buh ryntih na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ka jingai jong U Blei ïa kine ki hukum ki jong u ba kin im, ka mut ban ïada ïa ki na ka jingsniew, ban ïada ïa ki na ka pop, ban ïada ïa ki na kano kano ka jingma kaba ap ïa ka jingim ka jong ki. Te na kata ka daw U Blei u la ai ki kane ka hukum ka jong u ba kin im katkum kata ka hukum, ka long kaba khuid, ka long kaba janai, bad ka long kaba hok ha khmat jong U Blei. Te ngi ruh ngi dei ban im da kata ka hukum ka jong U Blei ha kine ki sngi kiba ngi im mynta. Ngin ïa peit ïa ka mat jingpule jong ngi mynta, kaba kren shaphang kiwei ki aiñ jong kata ka jutang ha ka Testament kaba rim. Nga kwah ban buh ka jingkylli, Pastor. Sngewbha ban batai ngi kaei kane ka aiñ jong kane ka jutang kaba ngi shem ha kane ka lynnong jong ka jingpule ka jong ngi. Haba ngi kren shaphang ka hukum, khyndiat hangne la ong ba baroh ki briew ki don hapoh jong ka hukum. Te U Blei u la buh ïa ki nongbishar kiba la thung kum ki nongpynïaid ïa ka hukum. Nangta ki diengdoh ki dei ban hikai ïa kita ki hukum, bad ki kmie ki kpa ruh ki don bynta kaba kongsan ban hikai ïa ki khun shaphang kane ka hukum, ban im katkum ka hukum kaba U Blei u la ai, u la buh na bynta jong ngi. Hynrei ngin ïa peit khyndiat ki hukum, lane ki aiñ jong ka jutang ha ka imlang ka sahlang. U Blei u la buh ïa kane kaba kyrpang khamtam haba ïadei bad ka imlang ka sahlang, kumno ba ka jingim jong ki briew kin long ki briew kiba im ka jingim kaba khuid, kaba ha ka jingïadei bad ki para briew. U Blei u buh ïa kane ka bynta ha ka jingïadei bad ki para briew. Ba ïoh don kano kano ka bynta kaba ngi pynmynsaw lane pynmong lane ha kano kano bynta, U Blei u la buh kyrpang ïa kine ki aiñ jong ka jutang, mut ki hukum jong ka imlang sahlang, kiba U Blei u la buh lada jia kano kano ka jingjia kaba hap ban shong, ban bishar, ban tohkit, te U Blei u la buh ïa kane ka bynta. Te kine ki aiñ jong ka jutang la khot ïa ki ki aiñ jong ka jingbishar. Ki aiñ jong ka jingbishar kaba u briew u hap ban bishar, u hap ban pynïasuk, u hap ban don bynta ha kane ka bynta. Te hangne ngi sngewthuh ba ka kamram jong ki nongbishar ban peit ïa ka aiñ bad ban pyntreikam hok ïa ki. Ki nongbishar ba bun ha kine ki sngi mo, ba ong noh ki nongbishar shnong lane nongbishar ha ka imlang sahlang, nongbishar ha ki balang kiba pher pher, ngi dei ban bishar hok. kum ki briew ki jong U Blei. Bad ha ka imlang sahlang. Te U Blei u buh ïa kane ka bynta ha ka imlang sahlang jong ki khun Israel ha kato ka por, ha ki Hebru, u la buh ïa kane ka bynta ba ki briew kin kohnguh ïa ki nongsynshar, ki nongbishar, ba kin da ïoh ïa kita ki aiñ kiba U Blei u la ai, ba ki dei ban pyntreikam ha kata ka rukom kaba hok, kaba janai, kaba sngewhun da baroh arliang. Te mynta hangne ka ong ïa kine ki aiñ la khot ïa ki ki aiñ jong jingbishar, namar la saiñdur ïa ki da ka jingstad bymjukut bad ka jingbeit lane bad ka hok, namar ba U Blei u la ai kyrpang ha u Moses ha u lum Sinai. Te ban bishar ïa ki briew da kaba beit, da kaba hok, kaba janai, kaba ïadei bad kata kaba la tohkit. Hap tohkit mo, lada bishar. Te hangne la ong ba haba ïadei bad kine ki, ka imlang sahlang mo, bad ki khamtam para Hebru. Khamtam bad ki para Jiw. U Blei u la buh kyrpang ïa kine ki aiñ, ki jutang ba ki dei ban leh. Te ki hap ban bud ïa kine ki aiñ jong ka jutang ba la batai ha kane ka lynnong, da phin peit kane ka lynnong Exodus, kaba buh hangto Exodus ka lynnong ba 21, ka dkhot kaba 1 haduh 23, 19. Hangto phin shem ba kine ki lynnong baroh artylli, 21, artylli, laitylli haduh 23, ka ïathuh ïa ngi ban pynsangeh ïa ka jingtuid jong ka jingsniew kaba don lane kaba trei ha ka imlang ka sahlang jong ki khun Israel ha kato ka por, bad ban long ka imlang sahlang kaba ryntih, kaba khuid, kaba bha. Te U Blei u la buh ïa kine ki aiñ bad ki kyndon. Te u la buh ruh ïa ka aiñ jong mo, ïa ki mraw, ïa ki para briew wat ym dei ki mraw mo. U la buh ïa kine ki aiñ. Ta, khublei shibun Pastor, ngi ïohi hangne ruh ïa ha kaba ïadei bad ka jingai jong U Blei ïa kane ka hukum ha kaba ïadei bad ki mraw. Ba lada ki shim ïa ki mraw na pdeng jong ki para Hebru, ka mut ki dei ban trei bad ki 6 snem, dei. Bad ha ka snem kaba hynñiew ki dei ban pyllait ïa ki, ki dei ban long kiba la laitluid. Ha kata ka snem kaba hynñiew ka don ka jingpyllait. Te ka mut ba hangne U Blei u kwah ban ai ka jinglaitluid ïa ki mraw ruh. Kum la pyllait mraw ïa ki khun Israel na ka ri Egypt, kumta ruh U Blei u kwah ban pyllait ïa ngi na ka jinglong mraw jong ngi ha ka pop, da kaba U Blei ruh u ai ïa ngi ha ka sngi kaba hynñiew, ka mut ngi dei ban long kiba la lait na ki jingtrei ki jingktah jong ngi ba ngin don ka por ka jingïadei jong ngi bad U Blei ban shongthait. Te ngi ïohi ruh Pastor hangne ïa ka aiñ ka jingïadei bad ka kam pynïap briew. Phi lah ban ai ïa ngi khyndiat lehse hangne. Khyndiat hangne, shaphang kine ki mraw mo. Ki mraw lada dei ki Hebru, kaba mut ki hap ban lait noh ha ka snem kaba hynñiew. Kin trei tang 6 snem, bad ka snem ba hynñiew kan long ka snem jong ka jingpyllaitluid ïa ki Hebru. Lada uta u Hebru u kwah ban shong bad uta u trai, kata ka dei ka mon jong u, hynrei ka jingpyllaitluid la dei ban pyllaitluid ïa ki. Namar U Blei um shah ïa ki ba kin shong mraw sharta. Ha kine ki sngi ruh mo, um dei tang ïa ki ba shong mraw, wat ki ba trei ha ïing, ha ki ïing ki sem ki jong ngi. U Blei um kwah ïa ngi ba ngin ban khiah ïa ki. Don teng teng mo, ki bapli ki baduk ki ïarap ïa ngi, ngi dei ban sumar ïa ki, ban ïeit ïa ki. Kumba kine ki, hooid ïa ki mraw lah ban leh katba mon. Ha kine ki sngi ym don mraw shuh. Don tang ki nongïarap ha ïing jong ngi, ki nongtrei mo, ngi dei ban leh bha ïa ki. Kumba ha kito ki por U Blei u la buh da ki aiñ ki kyndon ba ki dei ban leh bha ïa ki mraw. Bad ha kata ka snem dei ban laitluid. Te plus nangta ki dei pynbiang ïa ki jingdonkam ba kongsan jong ki. Dei ban pynbiang. Te hangne haba ïadei bad kane mo, Pastor, khyndiat ban knieh ktien ïa phi. Ngi ïohi haba ki mraw, ka mut ki dei ki la shah thied dei. Ka mut ka la shong beit ha ka bor jong ki trai dei. Ym dei kum ki shakri kiba shu siew bnai kumto. Te ki mraw te ka mut la thied te la ïoh beit sha u trai. Ba long ha ïa ki khun Israel. Ki mraw Hebru ym dei ban leh kum kita ki mraw. Namar teng teng ha ki Hebru ki die mraw da lade lade. Namar ba kim lah ban siew kaei kaei, ki die noh ha kito bad ki siew. Phi ki long kum ki mraw ha kito. Te hynrei ïa ki khun Israel, hynrei ïa kiwei pat de U Blei um da thoh than hangne. Hynrei nga ngeit ba wat ïa kiwei ruh, wat ïa kiwei ruh U Blei um kwah ba ngin leh shiliang. Ba ngin leh kajuh hi ka jingleh kaba U Blei u la ai ha kine ki aiñ jong ka jutang ka jong U Blei. Ki aiñ jong ka jingsynshar khadar, ki aiñ ha ki imlang sahlang, wat dei ïa u mraw, wat dei ïa uba laitluid ruh, ka long kumjuh. Ta. Khublei shibun, Pastor. Nga ngeit ba kane ka shai ïa ngi hangne, haba ïadei bad ka kam pynïap briew ruh U Blei u lah ban khia hangne ba ym dei ban ïa pynïap ïa ki briew, ïa ki para marjan jong ngi, ki mynsiem kiba kordor kiba U Blei u la ai ha kane ka pyrthei kiba U Blei u la thaw ma u. Ngim dei ban ïa ap thap kumba batai hangne ha ka lynnong kaba 21 ka dkhot kaba 12 ter ter sha rum ka batai ïa ngi kato. Te nangta ngim dei ruh ban ïa pynmynsaw ïa ki para briew, ban shoh, ban pynmynsaw, ban pynmong ïa ki. Namar ka don ka aiñ kaba teh ba ka mut haba jia kine ki mut ki briew ki dei ban bishar shuwa, ym dei ban shim ïa ka aiñ ha ka kti ka jong ki. Te kata ka dei ka bynta kaba kongsan hangne ha ka mat kaba ngi pule. Pastor, phi don ei ban ong sa khyndiat, lehse ngin ïa poi sha ka jingpule kaba bud ka sngi. Nga tharai la biang kato ïa kane ka bynta, ngi poi noh kane kawei. Te ngin ïa peit hangne pat de ïa kawei, ïa kiwei pat ki aiñ kiba ïadei ha ka longbriew manbriew jong ngi ha kane ka imlang sahlang kaba ngi im ngi shong ngi sah. Bad ha ka por jong ki khun Israel ruh U Blei u la ai ïa ka aiñ na ka bynta jong ki. Pastor, phi lah ban ïasam ngi khyndiat shaphang kine ki aiñ ha ka longbriew manbriew ha ka imlang ka sahlang. Khyndiat shaphang kine ki aiñ pat de kiba ïadei bad ki tiar ki tar, bad ki mrad mo. Lane bad kano kano kaba ngi shim lane ngi ïa pan bad na u para marjan mo. Nangta ngin sa ïakren shibit sha kito kiwei ki mat ruh. Hangne ngi ïohi khyndiat ba U Blei uba dap da ka jingisynei mo, u hikai ïa ki nongbishar kumno ban leh bad ki briew haba don ka jingjia kiba pher bapher ha ka jingïadei ïa ka jinglong hok long trai. Lane ka jinglong, ong kumno, ka jinglong trai ïa kiei kiei mo. Te hangne U Blei u ong kumne, lada phin pule ha katu ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 16 dei. Phin pule hangto 22:6 ka ïathuh ïa ngi, ka ong kumne, ngan shu pule katu ka dkhot ka 22:16. Ka ong kumne. Ta. 22:16, ka kren shaphang kane, shuwa ban poi sha kane 22:16, nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane kawei kaba la buh hangne, ka ong ba kane ka lynnong ba shaphang ka jingburia. Mo, shaphang ka jingburia. Hangne la jer kyrteng shaphang U Trai. Shu buh mynta nga pan ei na phi. Lada jia ei ïa katu kaba nga pan na phi, kumno ngin leh. Te hangne ka ïathuh ïa ngi la jer katto katne ki jingjia, kiba pyni kaei kaba dei ban leh lada u masi u thombor ïa u masi jong u para marjan. Shu buh u masi jong nga uba khlaiñ u thombor, u leh bor, U Blei u la buh ïa kane ka aiñ ha kane ka lynnong kaba 22. Te hangne ruh ka ong kumne, lada ki briew ki tuh ïa u mrad ba ri ha ïing, bad ki die ïa u, lada dei u masi, dei u blang, dei u syiar, dei uno uno ruh, te ka la don ka aiñ, uno uno mrad. Nangta, jong uwei pat, lada ka mar kaba u briew u shim kylliang, ka la shah tuh na u. Lane lada u mrad uba la shim wai u la mynsaw ne ïap, kumno dei ban leh ïa kine? Phin pule hangto, khamtam, phin peit to Exodus mo, 21 ka lynnong, hangto phin ïohi ïa kane ba U Blei u ong kine, ngan pule khyndiat ïa kane ka bynta, uta u mraw mo. To. Khamtam ïa kane jingpynïap briew phi kren mynne, lada dei ïa u mraw, lada dei ïa no ïa no. Kane jingpynïap briew, U Blei la buh da ki aiñ ki kyndon. Hynrei haba ïadei bad kine shaphang ka jingshim ïa kine ki jingri. Da phin pule hangto, u masi u tur ïa u briew. Ka dkhot ba 28. 21, 28. Lada u masi u tur briew ïa u shynrang lane ïa kynthei bad kumta ki ïap, te dei shisha ban lynthem ïa uta u masi. Bad ban ym bam ïa ka doh jong u ruh, hynrei U Trai uta u masi un lait keiñ. Kane ka long ka jingpyni lada u masi jong nga u tur ïa ki briew. Te mut ïa uta u masi dei ban pynïap noh. Ha, u ong ha katu ka por utu u briew un lait noh, mut ym donkam siew ei. Tang ba ha kine ki sngi jong ngi kam long kumta, ngi hap ban ïarap. Lehse ha kitu ki por ka long kumto, ha kine ki sngi jong ngi pat de lada jia wat ba dait u ksew ruh mo. Kitu ki trai ïing ki hap ban siew, ban leh aïu, ban sumar ïa utu u briew haduh ban da jem. Te kine ki aiñ baroh la buh U Blei ha katu ka lynnong kaba 21. Na kane kaba 22, ka hukum shaphang ban buria. Kumno ban buria ïa kaei kaba la duh. Te lada shah tuh ka tiar kaba nga pan kylliang, ngi dei ban buria ïa ka. Te haba ïadei bad kane, na phin pule hangne, To. Lada u masi, mo, uba ri ha ïing u shah tuh. Te hap wad, lada shem ïa uta u masi, uta u briew hap ban siew. Hap ban siew. Te to, nga trai ngi la pdiang katta ïa kane ka bynta. Ngi poi noh ha katu ka bynta kaba bud. Kaba ong hangne pat dei ka kren shaphang kumno ka aiñ, mo, ki aiñ na bynta ki nongwei, na bynta ki khunswet, na bynta ki riew-kynthei, na bynta ka shongkha shongman. Hangne ngan kren khyndiat shaphang u nongwei. U nongwei, ha ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi mo hangne, ka dkhot kaba 21. Men ym pynshitom lane ban bor ïa u nongwei, naba phi hi phi la ju long u nongwei ha ka ri Egypt. U Blei um kwah ïa ngi, ïa ki briew ha kitu ki por ba kin leh aïu, kin pynshitom ïa ki nongwei. Em. Don ki briew ha kine ki sngi mo, u briew bym ithuh ki ïa shoh ki ïa dat. Em. U Blei um shah ïa kane ka bynta. Ngim dei ban shoh ban dat ïa ki nongwei. Lada ki wan ha ki shnong ki thaw ki jong ngi, hynrei ngi dei ban long ki briew ba peit ngor, lehse mo. Te hynrei nangta sa kawei ruh ba ngi dei ban ïeit ïa ki, ngi kylli da ka jingkylli ba bha, ba miat ïa ki mo. Katba U Blei ha katu ka por u la khang pyrshah ba ngim dei ban leh ei. Nangta sa kawei, ki khunswet. Khunswet mut bym don shuh ka kmie, bym don shuh u kpa. Ym dei kum kitu kiba dang don kpa lane dang don kmie. Teng teng ki briew jong ngi ong khunswet mut ba ym don shuh u kpa lane ym don shuh ka kmie. Em. Lada ong khunswet ka dei ïa baroh ar ngut. Kat dang don u kpa bad ka kmie, ka mut uwei uwei na pdeng kita kim pat dei khunswet. Te ïa kine khunswet ong U Blei hangne, U Blei u kren u ong kumne. Lada men leh beiñ, wat ban beiñ ïa kano kano ka riewkynthei lane khunswet, lada men leh beiñ ïa ki ha kano kano ka rukom bad kaba kin shu kyrpad ha nga, da shisha ngan sngap ïa ka jingkyrpad jong ki bad kan sa meh ka jingbitar jong nga. U Blei u ong ngim dei ban leh beiñ ïa ki khunswet bad ki riewkynthei. Riewkynthei mut kitu kiba la palat 60 snem la khot ïa ki ki riewkynthei. Te ïa ki khunswet bapli dei ba dang rit ne ba la heh ngim dei ban leh beiñ ïa ki, namar balei? Namar ba kim don kmie don kpa shuh. Te ngi dei ban sumar ïa ki. Nangta haba ïadei pat dei ba shongkha shongman, ka dei kaba sngewtynnat kane ka bynta. Shongkha shongman kaba ki briew kynthei ne shynrang ki samla kim dei ban shu lehkai ïa shongkha shongman. U Blei u la buh ïa kane ka bynta. Da phin pule ha kane ka dkhot ba 16 ter hangto 16, U Blei u ong ngi, ka jingshongkha ka dei ban long kaba bha, ym dei ban shu lehkai. Ka dei ba U Blei u la buh kyrpang ïa ka shongkha shongman. Te hangne ka shongkha shongman ym dei ban lehkai ne kheiñ sting ïa ka shongkha shongman. Bun ki khynnah samla lane ki longïing longsem kiba shim ïa ka shongkha shongman tang kum ka jingsngewbha, em. Ka shongkha shongman ka dei kaba la teh jutang da U Blei. Lada phi shu shong kumto, lada phi ïathoh ruh, ka dei ba la buh da U Blei. Te kito kiba shu shong kumto ruh dei ban ïathoh pynskhem ïa ka jingshongkha jong ki. Ym lah ban shu ong ong ïa shong beit kumne. Hynrei mynta lei ka aiñ ka la pyrkhing bha. Ngin shisien ba ngi la ïoh ka briew ngi dei ban da ïathoh. Lada ïathoh ha court, lane ïathoh ha ïing mane da u pastor pynïathoh. Te na kata ka daw ngi dei ban shim khia ïa kane, namar ba ïa ka shongkha shongman U Blei un bishar lada ngi leh bakla ha shongkha shongman. Te na kata ka daw U Blei um kwah ïa ngi ba ngin klim, um kwah ïa ngi ban pynïap, um kwah ïa ngi ba ngin leh kawei kawei ka bynta. Namar balei? U Blei u la buh kyrpang ïa kine ki aiñ jong ka shongkha shongman ruh ba ngim dei ban kheiñ sting. Hooid, U Blei u ong wat nym klim mo, wat nym tuh, lane wat nym kwah, kumta ter ter ha ka 10 hukum. Hynrei kane ka aiñ jong ka shongkha shongman ka long kaba kongsan ba U Blei u hikai ïa ngi ba ngim dei ban leh kulmar ïa ka aiñ jong ka shongkha shongman. Ha ka imlang ka sahlang ki briew kim sngewtynnat haba ïaphet lok. Lane haba ïehnoh u lok ïa ka lok, lane ka lok ka phet ka leit ïoh da uwei u lok, lane u lok u phet ka leit ïoh da kawei ka lok. Kane ka long kaba bym sngewtynnat, kaba pynsngewsih ïa ka imlang sahlang, pynsngewsih ïa ka ïing ka sem lada ki leh kumta. Te kata ka daw U Blei u la buh ïa kane ka aiñ, phi pule ïa kane ka aiñ na katu ka lynnong kaba 22. Phin shem ïa kitu ki aiñ kiba U Blei u la buh. To. Khublei shibun Pastor, nga ngeit ba ka la shai hangto ka jingpule ka jong ngi. Mynta ngin ïa poi ha ka mat kaba lai kaba ngi ïohi hangne ïa ka jingthmu ka jong U Blei na bynta ki khun Israel. Pastor, nga kwah ban buh ka jingkylli hangne, kaei ka jingthmu ka jong U Blei na bynta ki khun Israel ba kin ïoh kynti ïa kato ka ri jong ka jingkular? Haba ngi peit ïa kane ka bynta naduh ba U Blei u ïalam ïa ki khun Israel dei. U la kular naduh u por jong Abraham. U ong ha u symbai jong phi ngan ai ïa ka ri dei ne em. Ym dei ha u por jong u Jakob. Ruh ha ki khun ki ksiew jong u Jakob. Bad U Blei u la kular ba kin shong mraw, la dei thuh ka ktien jong U Blei ba kin shong mraw ruh katno 400 snem. Da phin pule Genesis 15, 13 haduh 16. U Blei u la dep ïathuh ïa ki ba kin shong mraw lane ba kin shong ha ri nongwei kaba mut 400 snem. Hadien kata kin wan phai pat ban ïoh ïa ka ri jingkular. Hynrei kumno ban ïoh ïa kane ka ri jingkular? U Blei pat de namar ki la don lypa ki briew ba shong hangto. Kine ki nong Kanaan ki la don lypa. Te U Blei u buh ïa ki haduh 400 snem. Ka long ba U Blei un hikai ïa ki nong Kanaan. Un hikai ïa ki nong Kanaan ban dei ïa u ban kylla kaba mut ban ngeit sha U Blei. Te hynrei kine nong Kanaan pat de haduh la poi kata 400 snem ruh kim shym la kylla ba mut. Te na kata ka daw la ong ba U Blei u la wan lam ïa ki khun Israel bad ban ïoh ïa ka ri jingkular. Ki hap ban beh noh ïa kine ki briew ki bym briew U Blei. Te kaba sngew sngewtynnat hangne ka long ba U Blei u ong ba phin ïoh ri Kanaan phim donkam ban ïaleh thma. Dei ne em? U Blei u ong phim donkam ban ïaleh ma phi hynrei ngan ïaleh ma nga. Te kaei pat de ba pynlong ïa ki khun Israel ba ki hap ban ïaleh thma? Kata ka long namar ba ki kim kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha kaba nyngkong peit ki ïaid lyngba ka duriaw basaw, dei ne em? Da phin peit hangto ka duriaw basaw ki ïaid, ym donkam re ban ïaleh thma ki nong Egypt. Mano ba ïaleh thma? U Blei. U angel jong U Blei, U Jisu Khrist, u ïaleh na bynta jong ki. Ki ïap hangto ha um. Te ynda la poi ha ki jingïaid lynti jong ki, namar ba ki sait lah ïa U Blei ki hap ban ïaleh thma. Wat ba poi hato ka nongbah Jerikho ruh, ha jingshisha kim donkam ban rung ban pynïap ïa ki nong Jerikho. Hynrei namar balei ba ki tam sneng ïa U Blei, te U Blei wat la katta U Blei u leh aïu, u ïarap ïa ki ban pynkyllon ïa kato ka nongbah Jerikho. Bad ki sa rung, bad ki sa ïaleh thma. Te kane ka long ka ri jingkular kaba U Blei u la kular ban pyllait ïa ki. Ha jingshisha U Blei u ong ngan beh ïa kita, ngan jop ïa ka ri jingkular da kaei? Da kaei? Da u angel jong U Blei. Kaba nyngkong, kaba ar da kiei? Da uei? Da u kieng. U Blei u ong ngan beh ïa ki da ki kieng. Mut kin shu phet hi kin ïeh noh ïa ki jingdon jingem jong ki, bad ki khun Israel kin ïoh ïa ka ri Kanaan. Hynrei tang na ka daw ba ki khun Israel ki leh aïu? Ki sheptieng ïa ki, plus nangta ki leh aïu? Ki khñium ïa U Blei. Kane ka ri kaba thymmai kaba U Blei u kular ïa ki Hebru, U Blei u la da buh kyrpang ba kin ïoh ïa kane ka ri kynti jong ki. Te na kata ka daw U Blei u la phah, hynrei ka khyndiat ruh ka thew ruh ïa kata ka ri Kanaan ba kynja bneng mo. Ri Kanaan ba kynja bneng. Te hangne ka mat kaba nyngkong ka ong kumne, da kaba phah ïa ki jingtieng bad ki jingsheptieng halor ki jaitbynriew kiba bymman. U Blei u ong ngan phah haba ki ïohsngew ïa ka kyrteng jong ki khun Israel kin tieng, kin phet hi, kin sheptieng. Nangta U Blei u ong ngan aïu, ngan phah bad ki kieng. Dei ne em hangto Exodus 23, 27 bad 28. Ka ïathuh ïa ngi ba U Blei ki jingtieng jong ki kin phet hi, bad kawei lada kim phet U Blei un phah da uei? Da u kieng. Te kane ka dei jingïoh ka jong ki Hebru lane ki khun Israel ban ïoh ïa ka ri ka jingkular. Ka long ba sngewtynnat sha hangne, Pastor, ngi ïohi ba kito ki briew ki la ïoh, ki la don ha ka ri kaba bha, ka ri kaba seisoh. Te na ka daw jong ka jingbym kylla ba mut jong ki U Blei u la ai por ki 400 snem kim kylla ba mut. Te ngi ïohi U Blei u la wanrah da kawei pat ka jaitbynriew kaba u la khot kiba long ki mraw. Ma nga ma phi ngi don ha ka ri kaba U Blei u la kyrkhu. Lehse ka jingim ka jong ngi U Blei u la kyrkhu shisha ïa ngi, tangba ngim long ki briew kiba sngewnguh. Ngi ïoh ïa ka khubor ka jingai ïa ngi ïa kita ki kyntien ban khot ïa ngi sha ka jingkylla ba mut ka ktien ka jong U Blei lyngba ki nongïalap, ki nongïalam. Te lada ngim kylla kaba mut, ngim pdiang ïa kata ka jingkhot ka jong ka jingïeit jong U Blei ïa ngi, ka mut U Blei u lah ban khot da kiwei ha ka jaka ka jong nga ban ïoh ïa kata ka hima ki bneng. Lada nga kyntait ïa kata ka jingkhot jong U Blei, kiwei ki lah ban shim ïa ka jaka ka jong nga. Kane ka long ka jinghikai na ka bynta ka jong nga, na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei. Nga ngeit ba kane ka la shai ngin ïa poi ha ka mat kaba saw kaba kren hangne shaphang ka jingïaleh ha ka jingïadei para briew. Ka mut aïu, Pastor, kane ka khmat namar ka khmat ha kane ka bynta ka jingpule ka jong ngi? Haba ngi ïadei bad kane ka jingïathuhkhana mo, U Jisu u don halor u lum mo ha katu ka por, u hikai ïa ki synran bad ïa kitu ki briew ba wan sngap ïa u. Katba U Jisu u dang ïeng halor u lum bad u leh aïu, u hikai. Mo, shaphang kane ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat ne em. Lada thap shi liang pynshah sa kawei ka liang ne em. Hangne ngin ïa pule khyndiat shaphang kine ki mat kiba kongsan kiba U Jisu u hikai halor lum. U shim na ka Testament Barim bad u wanrah ha Testament Bathymmai. Kaei ka jingmut jong kane kaba U Blei u ong ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Lane lada thap na kawei ka ngap pynshah sa kawei ka ngap. Kaba mut hangne ka jingai ka jong U Blei halor lum Sinai ïa kine ki aiñ jutang jong ka imlang sahlang. Mo, ki hukum jong ka imlang sahlang. Kumno ban bishar, mo. Te la ong ba kine ki rabi pat de ki la leh aïu, ki la pyndonkam bakla ïa kine ki aiñ. Ki la hikai bakla, ki la pynlong ïa ki kum ka tradition, mo. Kum ka jing hikai pateng. Hikai pateng jong ki. Ba ki leh aïu, ba kin ïoh jingmyntoi ïa lade. Kin ïoh jingïaroh ïa lade. Te hangne haba ong ka khmat namar khmat, ha kitu ki por mynshuwa lada phi bakla, phi shoh ïa khmat jong nga, matlah khmat jong nga, nga ruh ngan shoh ïa khmat jong phi, pynmatlah ïa khmat jong phi. Te hangne U Blei um mut ruh kumta, lada phi phai hangto U Jisu u kren shai kane, u batai ka jingmut jong ka aiñ jong ka jingpynshitom beiñ, kumno ngi dei ban leh ne pyndonkam ha kine ki sngi. Kumno ngi dei ban leh. To ngan shu pule hangne khyndiat, kaba don hangne ka ong kumne. U Jisu u dang pynphai biang ïa ka jingmut tynrai jong kine ki hukum. Ha u lum jong ka jingkyrkhu, ha u lum jong ka jingkyrkhu, da kaba kdew biang ïa ki nongsngap jong u sha ka jingthmu jong ka jingmut tynrai jong ka jingthoh U Jisu wat ban pynbeit ïa ki katto katne ki jingbatai ba bakla kiba ngi la ïoh. Hangto Exodus 21:24. Ka kren shaphang ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. La kren ruh ha u Mathaios 5:38. Phi la ïohsngew, ong U Jisu, hynrei nga ong ha phi, bad ka kdew sha kaba ki khot ka aiñ pynshitom beiñ. Ïa kane ka dkhot la pyndonkam ruh ha kiwei pat ki jaka ha ka Baibl, Leviticus 24:20, Deuteronomy 19:21. Phin shem ïa kane ba ïaleh markylliang. Ban pynhun ïa ka jingshah leh jong nga. Hynrei kane kam mut ruh kumta, kaba mut U Blei u buh ïa kane ka mut ban tohkit, ban bishar bniah. Mano ba bakla, hadien kata sa ai ka jingpynrem. Te hynrei kin ha kato ka por ki rabi lane kine ki mo, ki nonghikai, ki ong kumno, "Oh, lada shoh ïa ka kjat jong phi te shoh lang ïa ka kjat jong u ruh." Hynrei kam dei kumta. Ka dei ba ngin da jied bniah, ngin da tohkit bniah, ngin da bishar bniah, nangta hadien ba la tohkit bniah, hadien ba la bishar bniah, te wanrah kata ka jingpynshitom ïa ki. Ta ka daw ki ong ka khmat namar ka khmat. Kam dei ban ïa dung shisha na kawei ka khmat sha kawei ka khmat. Lada nga dung ïa khmat jong phi, phi ruh dung khmat jong nga, ngin ïa matlah baroh arngut. Dei ne em? Hynrei U Blei pat de u kwah ïa ngi ba ngin leh aïu, ba u pyni ïa kane ka jingbishar hok. Kaba mut, lada nga leh bakla, hato ka dei ne em? Lada nga la leh bakla ïa uno uno, hato ka dei ne em kaba dei shisha ba nga leh ne kaba ym shym la leh? Hap wad bniah. Te na kata ka daw la ïathuh ïa ngi ba U Jisu u hikai kane, ba kane ka jinghikai bakla. Nangta haba poi sha kane ka pat de kawei ka bynta ba ngin thap, dei ne em? Thap na kawei ka ngap, pynshah sa kawei. Kane ka mut ruh ka jingïaishah ba ngim dei ban siew kylliang da lade ïa lade, ban pynhiar kput da lade ïa lade. Ha kato ka por U Jisu u hikai kane, ka bniat namar ka bniat, khmat namar khmat, mut ka jingpynhiar kput uwei ïa uwei. Te hynrei ha U Jisu pat de u hikai ngi ba lada thap uwei, ai sa kawei ka ngap. Kaba mut kumno, kaba mut ba ngin ïaishah haduh ban da dep kata ka jingtohkit, ka jingbishar. Te na kata ka daw bun ki briew pat de ki pyrkhat ba, oh, thap kawei te shu pynshah sa kawei. Kam mut ruh kumta. Lada thap kawei la biang, nai ïaleh pyrshah kaba mut. Kaba mut ba ngin long kiba ïaishah bad ki briew kiba sngewrit. Lada don kano kano ba hap ban complain, complain, lane kiwei kin sa shim ïa ka jingbishar, lane leit sha ka jingbishar. Lada don kano kano jingjia ba sngewsih mo, shu buh jia jingpynïap. Ngam dei ban leit pynïap pat de ïa uto u briew. Dei ne em? Tang pynhiar kput, U Blei um kwah ïa ngi ban leh kumta, ngin sa ïashim shibit ïa kato ka bynta. Te hynrei U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh aïu, ba ngin sngewthuh ba kane ka dei ka dak jong ka jingïaishah. Ka dak jong jingïaishah ba ngim dei pyndonkam bakla ïa ka. Ba U Blei u wanrah khnang ïa kane ba ong ka bniat namar ka bniat, ka khmat namar ka khmat, kam mut ba ngin ïadung, hynrei ka mut ba ngin ap ïa ka jingtohkit, ka jingbishar. Nangta sa ai ïa ka jingbishar kaba hok, kaba khuid, kaba ïadei ha ka imlang ka sahlang. Amen. Ka long kaba sngewtynnat shisha hangne. Ngi ïohi hangne une u nongthoh Sabbath School u ong ka jingthmu kaba don sha lyndet jong ka ka long ban wanrah ïa ka hok bad ka jingpynïasuk bad ban ïoh pat ïa kata ka jingsuk. Te mynta pat ngin ïa poi sha ka jingïapynhiar kput. Ngi i don shibun ki briew kiba pynhiar kput ha kane ka pyrthei haba leh ïa kaei kaei kaba sniew. Lada jia ha ïing jong nga, ha ka ïing ka jong phi, ki briew ki kwah ban pynhiar kput. Pastor, sngewbha ban pynshai ngi kumno ka Baibl ka hikai ïa ngi shaphang ka jingpynhiar kput kum kita ki nongbud ki jong u Jisu. Khyndiat hangto da phin pule Rom 12:19. Nangta bad Deuteronomi 32, ka dkhot 35. Phin shem hangto ong wat long ma phi hi kiba pynhiar kput. Ko ki hep, hynrei phi ai jaka ïa ka jingbishar U Blei. Namar la thoh, ka jingpynhiar kput ka long ka jong nga. Jong nga hi, ngan leh kylliang ma nga ong U Trai. Sngewtynnat ne em. Mut ngam donkam ban kumba ong bynne lada pynïap ïa u bahaïing jong nga, dei pynïap ïa uto u briew. Kam don jingmyntoi. U Blei u ong ïeh ïa kata hano? Ha U Blei. U Blei un bishar, U Blei un leh aïu, ai jaka ïa kata ka jingbishar ka jong U Blei. Ai kata jaka ïa kata ka jingsiew kylliang ka jong U Blei. Ym dei da ma ngi hi. Bunsien ngi siew kylliang noh da ma ngi. Te U Blei u ong em phim dei ki mo ban siew kylliang da lade ïa kito ki briew ba leh pyrshah ïa ngi. Lane ba jia kano kano jingjia ba sniew ngim dei ban leh. Mynta ha kine ki sngi lei la don ki aiñ dei ne em. Ka sorkar ka la don, ki pulis ki la don. Ym donkam ban ïaleh ïa kata baroh khoit. Haba la ïap u briew la ïap. Ki don jingjia ha pyrthei mynta da ïap uto ïa pynïap sa ki briew ba bun. Te kane ka long kaba sngewsih, U Blei um shah ïa ngi. Kum ki Khristan, kum ki briew ba ïeit ïa U Blei, wat ïa kito ki bym ïeit ïa U Blei. Ngi dei ban kynmaw ba ngim dei ban shim ïa kata ka aiñ ha lade. Ine em, ha kti la jong, ban pynhiar kput ïa ki briew. Ban leh markylliang. Ban leh markylliang. Kumba ong mynne ka bniat namar ka bniat mut hap ïaleh noh beit kumto. Hynrei U Jisu u hikai pat de em. Ka dei ba ngi hap ban shong, ban bishar, ban tohkit bniah ïa ki. Te na kata ka daw U Blei u ong ïeh ïa ka jingbishar kan long ha nga. Haduh ba U Trai un rah ïa ka hok ha kito ki briew. Nga dei ma nga ba bakla ne dei kito kiba bakla, dei U Blei un rah ïa ka hok, ka jingbishar. Mo, ka jingpynhiar kput ka dei ka jong U Blei, kam dei ka jong ngi. Te ngin duwai ruh na bynta kito ki nongshun jong ngi. Mo? Bunsien ngi ki briew ngi ynda ngi ïohi kata ngi la sngewdom, ngi la sngewbitar, ngi klet noh ban duwai ïa ki. Hynrei U Blei u ong to ngin duwai na bynta jong ki. Te hangne ngi sngewthuh, ka rai jong ka jingpynshitom kaba hok ka jia, haba jia ki jingma mo, hap ai ka jingrai lane ka jingpynshitom kaba hok. Mut kaba dei biang, ym dei ban shu kynnoh ïa uwei uba khlem leh. Mut hap leh ïa kata kaba dei biang, lada jia ba mynsaw, lada jia ba ïap, lada jia kano kano. Ai ba yn bishar hok ïa ki. Kam dei ba ngin leh kylliang da ka jingleh jong ngi. Te U Khrist u pyndonkam ïa kane ka hukum ha ka rukom kaba plie lad ïa ki briew ba kin leh aïu, ba kin ai lad ïa kita ki nongbishar, ba kin bishar. Dei ban shu leh hi da lade, kin ai lad. Te na phin pule hangto. U Blei u ong, U Jisu um shym la pyrshah mo ïa uto u nongrim jong ka bainong jong ka jingpynshitom. Lada u la leh u dei hok ban shah pynshitom, un shah pynshitom. Te hynrei ym dei da ma ngi hi kiba shah leh ïa kata ngin pynhiar kput ïa ki. Te da phin pule ha Mathaios mo, phin pule ha Mathaios lynnong 16 dkhot 27 mo. Ba kren shaphang ka jingwan ka jong Jisu Khrist. Da phin pule hangto ruh ka hikai ïa ngi. Shibun kiei kiei ba hikai ban bud ïa kaei kaba U Blei u la ai na bynta jong ngi ba ngim dei ban shim ha lade ïa kano kano ka rai ban leh kano kano ba sniew. Pyrshah ïa uta uba leh sniew ïa ngi. Amen. Khublei shibun Pastor, kane ka long shisha kaba sngewtynnat hangne ba ngi ïohi ïa ka jingpynhiar kput hi kam dei ka jong ngi. Ba ngin pynhiar kput ïa u para briew haba wan kata ka jingjia ha ki ïing ki sem ki jong ngi ban leh ïa kaei kaei kaba sniew kumba la leh ïa ngi. Te ka ktien ka jong U Blei hi ka hikai ïa ngi ba ngin ap ïa kata ka por jong ka jingbishar jong U Blei, uba bishar lut ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ka dohnud ka jong ngi, bad ki jingthmu kiba ngi thmu na bynta jong kiwei, kiba kiwei ki thmu na bynta ka jong phi. Ai lad ïa U Blei ba un bishar. U dei ma u u nongthaw aiñ, u dei ma u u nongpyntreikam ïa kata ka aiñ. Te ngim dei ba ngin shim ma ngi ïa ka aiñ ha ki kti ki jong ngi ba ngin leh kaei kaei kaba sniew na bynta jong ki briew. Hooid, ki don ki nongsynshar ha ka pyrthei, ki lah ban bishar ïa kata ka kam, kata ka case kaba jia ha ka jingïakynduh ka jong ngi. Naba hooid, teng teng ruh ngi ïakynduh ïa kata ka jingbym bishar hok, ka jingbym ïoh ïa ka jingbishar hok ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Hynrei shaniah ha U Blei kum kiba ngeit ha U Jisu. Te ngi ïohi ïa kane ka jingai ha ngi ïa kane ka aiñ ba ngin im ïa ka katkum ba la buh ïa ka ha ka ktien ka jong U Blei, ba ngin im ïa kata ka hukum, ba ngin im katkum ka hukum ka jong U Blei. Ba Khnang ba kita kiba im katkum ka hukum ka jong U Blei kin ym don ka daw ka jingjynthut bad U Blei. Ynda U Jisu un wan, un shem ïa ngi kita kiba janai ha khmat jong U Blei, namar ngim leh da kaba sniew ïa kaba sniew, ngim siew kylliang da kaba sniew ïa kata kaba ki briew ki la leh na bynta ka jong ngi iwei pa iwei. Te nga ngeit ban pyni ïa kane ka jingjanai jong ki briew ki jong U Blei ruh ka long ba ngin leh aïu, ba ngin ïeit, ba ngin map, ba ngin isynei ïa kiwei. Amen. Lada ngi shah leh kano kano ruh, ngin ai kata ka jingïeit, ka jingmap, ka jingisynei ïa kito kiba la sniew ïa ngi. U Jisu u hikai ïa ngi hangto ha ka lynnong ba 5, ngan dang bakla naduh ka dkhot ba 10 haduh 12, u Jisu u ong ba ngim dei ban tim ïa ki, ngi dei ban duwai na bynta jong ki, ba ki ruh kin ïoh ka jingkylla kaba mut. Bad U Blei un ai ka bainong ïa phi bad ïa nga ha kaba kut jong kata ka jingïaishah slem ka jong ngi. U Blei u don ka nong ban ai ha uwei pa uwei u briew katba kum ka jingleh ka jong u. Ngi leh babha ngin ïoh kata ka bainong kaba bha jong ka jingim bymjukut. Kita kiba leh sniew ïa ngi kin ïoh ïa ka jingpynshitom sha kata ka ding kaba bymjukut, kaba la pynkhreh ïa kita kiba bymman bad ki angel jong u Soitan bad ïa uta u Soitan hi, kumba u Jisu u la kren. Te kane ka long ka jingïapule ka jong ngi ha kane ka lynnong. Pastor, phi don ei ban ban? Ban im katkum ka hukum ka dei ba donkam. Ïa u Khristan baroh, wat ïa kito bym dei Khristan ruh, ki dei ban im katkum ka hukum, dei jong ka ri, dei jong ka aiñ, jong kano kano. Ki dei ban im katkum ka hukum. Lada ngi im katkum ki hukum ki jong U Blei ka la biang ïa ngi. Ym donkam re ban leh kano kano, mo, ban ym pyrshah ïa u paramarjan lane pyrshah ïa U Blei. Khublei shibun Pastor. Hashwa ba ngin ïoh ban long ki nongshong shnong ha kata ka hima ka jong U Blei, ngi dei ban practice lane ngi dei ban leh naduh nangne ka pyrthei ba ngin pynkhreh da kaba im katkum ka hukum, ban sumar ïa ka hukum jong U Blei, khnang ba ngin lah ban long ki nongshong shnong kiba bit ha kata ka hima kaba U Blei u la pynkhreh na bynta ka jong ngi iwei pa iwei. Pastor, sngewbha ban ïalam ngi ha ka jingduwai. To ngin duwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ha kane ka por ba ngi la ïoh ban ïa pule ïa ka ktien ka jong me khyndiat. Wat la ki long kiba lyngkot, hynrei nga ngeit ba ngin ïoh jingkyrkhu lyngba kita ki jingpule. Hooid Trai babha, katba ki khun Israel ki mih noh na ri Egypt ban leit sha ri Kanaan, ka dei jingïalam lynti ka jong me, ka jingai ka jong me, bad me la ai ki hukum, bad me la ai ki aiñ jong ka jutang, haba ïadei bad imlang ka sahlang. Te kumta Trai babha, ïa ngi ruh katba ngi pynkhreh ka jingïaid lynti ka jong ngi sha kata ka ri Kanaan ba kynja bneng, ngin ïakynduh shibun kiei kiei jingïashem ka jong ngi. Hynrei ngi dei ban long ki briew kiba dap da ka jingïeit, kiba dap da ka jingmap, kiba dap da ka jingisynei. Lada ngi ïakynduh ïa kano kano kaba sniew, ngin long kiba la kloi ban map bad ban isynei bad ban ïeit ïa kito kiba leh sniew ïa ngi. Kyrkhu, A Trai babha, ïa baroh kiba sngap bad ïohsngew ïa kane ka jingïapule kaba lyngkot ka jong ngi, bad kyrkhu ïa ki ruh kumjuh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai bad ngi pan. Amen. Amen.